Shim ka nambar jirwai shispa prapawe. Iway pra iway. Jing sao ba ca jing sao thiang ban don ban me cô trai cô xiang im ha me im ha nga me sa ban nga cô trai ba ba im ha me im ha nga me sa ban nga cô trai ba ba la ca me ai ban ba me ai bandi rula kasna da iko trai ngan siêu kaliang nganap na me ka jing siêu thiang da siêu kaliang ngadap na me ka jing siêu thiang cô trai Giêsu cát bang adon nan ai ham me bad la kamor doshim yanga senchar yanga hanim hame menim hanga doshim yanga senchar yanga hanim hame menim hanga Inyoro bersungu melakapor kabrom kalau hokpa badakun badu mensim bakui Inyoro bersungu melakapor kabrom kalau hokpa badakun badu mensim bakui kumbala long adumni kong junta parabo cunam la cunam amen Inyoro bersungu melakapor yak sakramen bukitam berwan berbolong belai kabrom kalau hokpa badakun badu mensim bakui kumbala long adumni kong junta parabo cunam la cunam amen Dakadunut bakmen dakadunut bapu samrki Tungin pli kita kikmat jong kajinget ke jongi sasisin habang ipej yau Jisu ubadon hakmat jongi uba pej ye jengi ubala sya tulub daga jingi na kabenta ki jongi deling ba ka jingi ka bakrau jongu ka pelong yu pun syayap yala de halording pna deling ba ka jingi ka jongu ula penret yala de hagane kadur jong kupu ula kloy ban sngap yangi ya ki jingut ki jing nam ki jongi ya ki jing pang jing sitom ya ki jing tlot breu ki jongi
ukur pat ukot yang i wei ban pai shu ban su thu ba u hi udeu blei tang ma u ubala ban ai ngi kata ka jing kmen ka jing suk ka ba shisha Kanambar jirwai shispa kandai pusau. Iwei kandai sau. Om lei jung nganget me don hang ne halo duan me saban apyanga ban bam bandi kamet bas nam jong me men simbat ngan bas yang ba men dup sa men simbat ngan bas yang ba men dup sa ngam long ba bit sa me ko trai ban wan men sim jonga kadap dap pop dasang jing ma pianga na me ko trai ngapan ka liu bas ngam jong me wat ka liu bas ngam jong me wat ka Kublai bas pun badap jing it yang i penrem kading hapodo nut papja lada kakriat pensat ya kabapli ngan im ko trai lada bat ngan misa ngan im ko trai la dapat nga mesa komen ko prabi je ujisu ulai hengi lingba kejingkran kejongu lingba kinuksa kejongu ba kajing e kare balong halor ke baro klem kajing e nginum don hang ne po slaper thai klem kajing e nginum shem nginum yu iru yo blai nak jiti jong Paulus baku chaki Kristan ha Korin khot ka bakhat lai nong bai we hadu lai ko ong ba ladang akren da kikten jong ki breu ba jong ki angel ndai ngam don ya kajing e ngalong tangka renong basawa ne ka sakuriau bareu shaw ladang adon ya kasap bane thu lupa bat ngastat bha ban chempang ya kijing maya baro langadon kajinget kabala wat ban pin kendria e kilumba hendrei ladang amdon ya kajing e ngamlong a ruem komen ko prabi je ujisu kwa angi bangnya iwe habangi petu ikane ke perthai kabamenta niladu ikata kajing e basisha kajing e kabangi ai kabangi shem kalong tang nakabenta kajongi ni khmi lenti na kajing e kabangi ai ndai ko men ko parau jisu ongi to ai kata kajing e kanom lele yangi ladangi ai pala kajing e kanom penmong yangi
kanom penjot yangi Henry kan penlong penban yangi kikun bait bathon jong trai Jisu mentah kini kapor ke bakong santam hakbang yoi sisa ya kajing it kajong Jisu lengba ukpu lengba kasakramen kabadon hangne akmat jongi tungin ra kijing dwai kijongi ya kita kijing pang jing sitom ya kita kijing telot breu kijongi syau trai Jisu ubadap da kijing it bangilai iru bagajing it jong u kapenlong u wat ban IT lah kajong kijing em ban play kasnam bat ban yap na kabenta kajongi Idwai kerpang naga bentai Boniface Singkli kenang ba indon borbor pleng kemet ke bekoj bekya bat ba indubla ban pendep ya ka training ke jong i Idwai naga bentai ilahun lang kenang ba indubla banyo kita ke jingko jingkya bat kamtam naga bentai ke ying ke sem ke jong i borok kowe Idwai nagamta Nazarika, Lorenza, Savio Dareng. Kenang ba kindubla marsuthu barban yui ya ki ki babha bat ki ki basniu. Bat ba kindubla banjit barbor ya ka babha balle barbor ya ka monjong blay. Idwai nagamta review shooting. Kenang ba indubyo ka jingko jingkya met ban mensim. Idwai nagamta Ibayolin maring kenang ba indubla man pengkrek ba nagamta ka exam ka jong i Idwai nagamta Anna Mary Singkli bakam tame nagamta ka ying ka sem ka jong i bakindon berbor pedeng kemet ka bekoj bekya bat bakindubla bani iwei Idwai nagamta ka ying ka sem jong ibadah care lin lingdo bakam tame nagamta ka ying kasem ka jongi bakindubla ban siem me kata ka jingsuk bat bakindubla ban pendap penbiang haying hasem Idwai nagamta ikpa jong kaying kasem jong ibadah ke lenling do iroson bla kenang ba indubla ban phaino shoblei bat ban ban suthu kam tame yakikhun kikti Idwai nagamta EAPD maya keempat ibanang pengkrek ke exam ke jongi kenang ba indubla ban ailut yalade kenang ba indubyo pedang ya tau so uba ikmi lenti Idwai nagamta Shanbor Singkli ibadon hakajing pang jing sitom kenang ba indubla ban yo no kloy kata ka jingko jingkya Idwai nagamta idishing pawa badi andi simli kenang ba kiru kenyo no kata ka jingko jingkya Idwai nagamta inaka ni roy dekhar kenang ba indubyo kita ka kam gajam ka babyang Idwai nagamta kaying kesem jong kandida dekhar nagamta kikhun kiti ke jongi bakam tame nagamta ka jingko jingkya met ban mensim Idwai nagamta Moses dekhar badithina Mary dekhar nang ba indubla ban sem kata ka jingsuk ha ka mensim Kanamba jirwai Andrew spa lai pusau Andrew lai sau Nang ruai Ayang krau utrai Ublay nong tau jongin Mi utrai ulawan da kaborba Ubende
kamar yang dalam sakti mi ura kabai nong jing job jong u ki kusnap paki yat hak ma jong u tunang rai jing kra utrai ublei nong tau jong im kum nong apun sap salaki lang ro un salung lang yaki dala sangti kun lang rod un sarahala syadem un yalam suki jai kilang ai pun tunang rai rajing kra utrai ublei nong tau jong im Idwai na gamenta irenu kur kalang knang ba berkamta me na gamta ikun jong i ba indub yo no kita ka jingko jingkia Idwai na gamenta I warning star mar banyang knang ba indub lain no na jingpang cancer berkamta me ba indub la ban i berbansanya berbor hautrai Jisu. Ngidwai na gamtai chat smiling polong iba rakhe kalingkhu sngikha ka jongi knang ba indub nang he nang san na ka jinge bar ba indub lan nya kita ka jingpang jing sitom ba khamta me na ka kti jong u nongshun ngidwai na gamta ka mensim jong i Vitalis Power, Rosa Dakhar, Rita Dakhar, Pauline Dakhar, Andreas Dakhar, Orlando Dakhar, Felix Dakhar. Knang bau bleun aino yaki ya kata ka jingja thaj bam jukun. Ngidwai nagamta irenu but I was turning but nagamta kikhun kikti kijongki. Knang ba kindon borbor pleng kemet ka bukoj bakya. But bakin dobla banle berbor kemon jong blay. Idwai na gamta I Everest tamau nyu. Knang ba indobla bandon berbor pedeng kemet kebukoj bakia. But ba indobla ban I susu yaw blay. Na gamta I Winifred Shela. Knang ba inyo na kajingko jingkia. Na kajingpang bayong kli kaba I idon. Idwai na gamta I Milty Mary Kongsti knang ba indubla nyo na kajingpang jing sitom bat ba indubla bansanya berbor hautrai Jisu Idwai na gamta kaying kasem jong I Ivarista maunyo knang ba ublay unda unker unri sumaraki berbor Idwai na gamta I pen bok langs im ibadon ha po training center Knang ba indubla bandon berbor hapleng kemet kapukoj bakya berkamta me nagamta ka jingko jingkya jung ibisar lang pongrum bad yaki kam kijam kijong I ngidwa nagamta ka jingko jingkya ka bakam kuloy jong I Larissa sinna knang ba indubyo no ekata ka jing suthu bad ba indubla ban yat hakta kalinti Kamta me aka pule puthi ke jong I. Ngidwai na kamta kaying kasam jung Crescent One Roy but chat smiling polong. Nang bakin don berbor pleng kemet ke bukoj bakya. Ngidwai na kamta kakam kajam ke jong I Mary Queen senna. Knang bakin duplong ke baseso bat ka bayat sten. Ngidwai na kamta ka jingko jingkia jung ilakan tiu pongrup. Bat nagamta ki khun ki ti ki jong I nagamta I dari ti pongrup
bat kumju ro nagam ta gi khun kikti bat kijing thmu ba bha jong ka ying ka sem ngidwai nagam ta linet khar mujai khnang ban dubla banyo kita ka bor ban dubla banri ban sumaria ime ipa ya ka ying ka sem ya ki men ki para bat ban dubla ya kata ka jing pensoi bat ka jing thambor jong khru ngidwai nagam ta iwan mon nong rum khnang ba ublei undon rengkat bat I barabor ngidwai nagam ta iker bok lang khong sni khnang ba indon bor bor pneng kamet ka bokoj bakhya bat ba indu la ban im bha kata ka jing im kristan bat ba indu la ban bha ka kamai ka kaji ka jongi indwai nagam ta ibishar lang pongrup barkam ta me nagam ta kimin sim balaklat no I Edwina Quizila Serbila Martha Nirid Sakina Pongrup Linus Kharbecue John Batsilip Wankar na bau blain ano ya ki ya kajinja thaj bam jukun ngidwai na kamta imaria nongsi khnang ba indu blat nyo na kata kajing ui pa ba thala ba bersya khnang ba blain don rengkat bat I bat ba indu bla ban chenya berbor ho ngidwai na kamta ki bapang basitom hakasnong kathau bat hagi ying kisem ki baret bat khamtame ki badon hagi hospital ba pher ba blain kta no yaki penun pentingan berbor yaki ngidwai na kamta I Mary Queen sana ibarang apeka MA result ka jongi bat ka MTET ka jongi khnang ba indu bla ban pas ba ngidwai na kamta imaria nongsi ibadon na kajing pangkmat bau blei un pengkoj pengkya no ye ngidwai na kamta Alfredo Sinclair bar kamta me na kamta I evangelist thongni bag indubla bandon borbor hapdeng kamet ka bakoj bakhya ngidwai na kamta I Mary Bansuk nongsteng bar kaying kasem kajongi bakam tame nakam ta kamen sim jong I rolim nongsten idwai nakam ta iwan mon nongrum khnang ba indup yo no ka jingko jingkya idwai nakam ta I Mary Queen sena bakam tame nakam ta I me ipa jong I bagaying kasem ka jong I barok kowe Kanambar jirwai lai spa ar lai ar ya metrai doya lamyanga nayosnya sur ichong me yai khot yaga wat lada kiring pen kyang kiya le persha nang yai bud ya metrai doya lamyanga ya lam yang atrai kenra ngang yai bud ya me kat saba me mon trai kenra tu ya lam yang ngan yai bud ya me trai to ya lam yang shan bor bangas kem ha me
Kanom ngop hapop Wan la lo ba dum kika Ngan om don jing ting Ngang yai put ya metrai Tu ya lam yanga Tu ya lam yanga Trai kenran Ngan yai put ya me Ngan yai put ya me Kasaba me montrai kenrato Ya lam yanga Hagne kapor Haswa bau Jisu Unsa kurku kadu ingi Tungin ya pendam Kam tame ekari kasih kejongi barok kowe Naga menta Ki kena samla Naga menta ki temen Ki kena rin Ki balahek lasan Ni terwah utra Jisu Bon pej it ingi Bon kurku kudo On the halo jengi ya kata kejing stat ba kejing sempang kam tam ya ke ga babha ba ya ke ga basniu ni dwai kam tam na kam ta ki khna samla ki balong ki ban salong kita kinong elam jong kari ke jongi khna ba kin i jengai bat bakin bu barbor yo blay hap kmat jongki khna ba ka burom ka akor kadustur jong kari ke jongi kanom du kanom jelop no tu mentang ni pendem ya lade ngine dem krup ya lagi khosyu hagi jaka ka bangi ngidon tu ngine pendem bangin mane ya tra Jisu naba ka song hok tang hu bangin dem bangin ngu bangin mane Kanamba jirwa shispa nyau pukandai iwei nyau kandai Dongin dam ngin ya mane ya kasam kramen duang tin kulaga nyambari Laur long hanyam Kristan Dajing enyi plangi bang Jing maya ngim la iman Auk papan haukum kapuro bacing yarong kaingguban jingkerku
Let us pray. O God, in this wonderful sacrament you have left us the memorial of your passion. Grant us the grace so to reverence the sacred mysteries of your body and blood, that we may continually find in our souls the fruit of your redemption. You who live and reign forever and ever. Kanambar jirwai, lai spa arpaway. Lai ar iway. Men bad mit bad sngi kat pangadang ya lenti bakati utrai kala nyangan nong diau men se meye waladang ayat marwe bakati utrai kala nyangan. Uyaisa, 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 uyaisa haponono jongan. Nom diau men se meye waladang ayat marwe bakati utrai kalam yangan. Bangapuson kumne sisa ngasem halade bautrayu sisa yangam ladaya ungalendet yang ada lele ungklen dajing iklem kut ui yangam. Uyaisa, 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 uyaisa haponono jongan. Nong diau men se meye waladang ayat marwe bakati utrai kalam yangan. Kaburom hau kupa brhau kun bahaman simbak.